ukurtong ka Indian National Congress ubami khmat nakbanta ka Sohïong constituency hakane ka election hadin ka jing klat no ukurtong ka United Democratic Party haswa ka election arja arpulai ban jet ikinong mi khmat ka ying darbar thawan ka jela uba S Osborne Kharjana ulapan pau bagi patba jong Sohïong kim dapriang ya ka United Democratic Party bat ya National People's Party bat ka vote ka bajarjar kan trei kamba hapok ka constituency bat ka bor baphala kala ban urlong ya kani uba S Osborne ulapan pau hadin bola dep ban tap ya ka vote para bayi kran berkilat pathai kubor ulapan pau gajeng ya kawang keti hapreng ka United Democratic Party bat ka National People's Party hakiran sanya lap election hakkaleng gi jaka jong ka Sohïong kadai namar bakim don ya kimat trei kam jongki kapapan long ya ki bakin jur ka jingkan thok briu ka response kat kum ji jonga kalong pi kat kum ka jingjia jong ni ka sign perthai kum kalong manta briu kalong negative ya ka UDP bat ka NPP Suba lomba hangni mat ba kapisaru kaya te gibri kim pa than ban pa kata te hangni ka pon ba silent board ro kawi kalong nebi gato kadiga show business pan shu pun briu na ka bas tan nang no na ba man gila rally ki pelong ki chimbriu na ba dong kursi te pin pe bhang I ba 25% na ki kidigi under 18 ki non voters te 50% ki bawan nabar te real voters ki don kumbas 25% te kata ka contribute ya to rally we takda ki wana abri na no thli no mai rang na keleng kita ki jingle jo ki te kat ban bi bri tamba ka pasta ko pai baru I ya kata ba ki on the age ru ki under 18 ru ki ya rally te kam don jing bone komunen class rally ki don ki jaga kali school ru khap khan mundur bigi attendance jongi khana school long 30% te mundur 70% kan ja tigini ki ngam I bagadon ka long ka fruitful ka campaign kat kum ga ji jonga ka long kum ni mo ndakan be kolong ba pi ki kim don issue iru kim pe iru ye gari ba jaban riyo kata gari ka ek ba jaban riyo ko tuna hangu ko tuna ek ba don kaman ya kata ki campaign ki pe tang ka personal jong gibreu te ka personal jong nunu kan dia ka don bet ten rei ka bangidon kam hi nga jong ber bangidon kam ye ka policy ne ban upgrade ya ka state lane ka socio economic development jong ka state pro ka bangidon kam ki policy without policy you cannot nobody can rule anybody can ma ba ka policy hi ka way ka opinion be ka broad base policy makanya ra pa ba big ma ai samo kum jong ka NRGS kalawara pun gizi nong upai ba kata gizi sha tingi don kam the right policy kanang ba upai ba union nong kat mainly is that kuma ingin ka NPP ba ka UDP ka don ka sarkar akni ha por election par ngi ther iwe ibne nong nga tenga mi I na maka there's no difference kam don ji fair aim hapring jongki te ka motive jongki ru krang tang to win election te kumar chupan kan mau no bi ki ong ka seng rulum bor kata ki ong ka seng rulum ka seng yadari ka seng iri so many things ki kren ya kata re ba khadu ko long ba mas ndep nyobot PAU baro ki poilut sega BJP straight away namar bangang I ka jingwan jong modi hang ni pen pausai ba kani ka sanchar po Meghalaya ka di BJP not NPP BJP and NPP is the same kam don ti pere irem te ngai kim don issue iru alor kata plus nila deb I sans nem ka sarkar MDA kale you what policy they have tiginam don I ru ka kam ki kalong bitam bakin kamai spa ya gilidas kata di disha kawi kalong gumne bi gang syam aga election ni berbol jingwan ki panapar kila banong ki start campaigner ki ba ki don re upai pa hi ukwa eu turai candidate kata di disha Sohïong ngi pini Shillong berbol wanra star campaigner kum Rahul Gandhi dan Sonia Gandhi re hangang ami I kata ka benefit bagan wanra ya kata ka poll campaign re ke ba konsan ya kalong ba kidon kam yo candidate uno bri bala ban pensai ya ka jingjia ko long mata ngang shu highlight ya ka ek bala debja but ka prospect jongi lada kani ka sing Facebook ka sing BJP straight away nama ba kani ka group of the BJP nadu ka NPP UDP HSP berkhoi kala join jing BJP te kam ta chu ban ong ki ba gidei la jong ka identity re is same identity te ba khandu kolong ba ngami ba kandon ke change namang ngila da mat bro sans them what change they will bring we don't know ngimi kata ka policy the right policy they have
Teka ik bang i kalau bitang kan ki plan jo ki kalau direct tang ban job election tang ban kamai spa masukkan no mano buru ni soka belada da bakan bi pausa gini gini har company kata ke jingjia ki pun kamlut ye kan ka policy kuno ban kamai spa ke Handuk ka terekam ni ka bor pisah ni ka po election po Sohïong. Pi nga i ka wi ka long ni menchua nga jupai ba ba ka bor pisah ka terekam has Henry ko pala ko long bahu arja khatra ka jingrem dong me SDR ka pausa ba ka pisah kam terekam no briu don ka jong ka sentiment ki briu kala sangya wan mentaro hangni nga iba ka pisah ju NPP kala theba Henry ka response ko long haki tu rallies te kamlong kata ka jing pelut pisah ke bakin wan ke respond kata kam ni ide te ngatrai ba mentaro ka pisah kam terekam tan makala buntan ka ige long ka saturation point da pila bam tan si bam te hinya no ka chui ya pisah ru regi beri kwa a new thing ban yo sngo tengam tep nga ya nga fight the election the ideology dan da policy da issues de kini ki fight the election da pisah let's see menu job ni job ka pisah ne job ka issue ne kata ke jing start jo pai ba ngimtip la da ka job ke issue kemun ngala job da ka job pisah tu mugila job mugi kata ji sha You see this election.